Ngila poi yagasni kaddu jongka kaneka ayong light iya baduni usnem bad nadu la shai kasni nginrung no ya usnem batimai jongka jimene ya ubane bad la shai mistang ya ka aduvent bad mendakasni uji subu hakama jongi ya ka jing maham bad maham yengi bangide ban huziar ba ngide ban sharai ngide ban duai bad ngide ban kiar lese bu na preng jongi ngilong kikun ke ba duai mallaki ingasem mallaki de kod jongi ingasem mallaki kristan kilong ki ba duai larag kli yano hatopi duai ki om hoy ni duai Henry ke jingkerli hangne kalong kato pikiar na kabau jisu uom banum le. Ke jingduai kade ban perlong yangi ban kiar na ke jing senior. Bad ujisu umaham tinge ya kata ka benda. Namar ngitip ujisu ulong physician ulong doctor ubadon ga dawai ka shin havu ben penkoi om tang ka medjongi Henry ka mensiam rukunju ki doctor jongene ka parte ki laban penkoi yangi habangi pang ngi shitom ha ka de cut medjongi ben penkoi yangi ki doctor ki ai dawai ujisu ikai yangi ben duai ki doctor ki ai dawai yangi haba ki ai dawai yangi ki shait ongro katkong ga jimpang jongi ban kiar na ka ban bam ya kata ka jimbam ban kiar na ka ban di ya kita ki jingdi ban kita ki nompang ki kongu bha namar ki ong hoy u doctor ula ong yanga ban kiar na ka ne ka jimbam ban kiar na ka ne ka jingdi ba ki kusiar bha banum bam banum kta wat lada kis ngotanat palat ya kum kata ke jai jimbam ki koloi ben kiar namar ki ong doctor ula ong bishu ben bam ki nong buaid ki baddi buaid tanglang lada ki kala ki pang ba ki leisha ki doctor ki ong ko ba pinum longshu ban di kian nado minda pinum longshu ban kta ya kata ka jimbam kin kongu kin ong namar ba doctor ula ong ngansa kiarno lem komda kadon ke jimma ya ka met ka pat ya ka jingim changa bar mangi ngitip ya ka ne ka jinglo but ni bar ngilam lindru ya ka ne ka jingim namar ka dawai ka shin ka bangidi bona preng jongi ngilong ge belatia haki hospital ngilong ge balai ki doctor ngam tarai on don iveru na preng jongi bala bampat yomat ya ka ne ka jinglong ya ga jingi kai bar ga jimbata jogi doctor ban ngilam lindru man im hakata ga dor minda u Jesus Christ u doctor u paunam u doctor u bakalain bor u doctor u bastard u ong hangi hakano ka dur ngide ban yada ya ga jingim jongi hakano ka dur ngide ban penim ya lade ngi ki brio ngilong ba arsa bonsin bale yaki doctor jangga perte ngi kongu kam kongu Henry yau doctor jangga beneng ngimnang ban kongu ngim junge yaki doctor jangga perte ngi kam nge habaki ong ngi kongu be ngi be but habaki to kano ga dawai bade bandi ngi ladanga di kanega dawai nganyo jingoy jingkia lada wong kumne banle ngi lebe namar ngitip lada ngale ngan yo jingo jingkia ngi kam ngi yaki brio jonga nega parte ban iya ublay jonga bane kane kalam ga jinglong arsap jongi mindaw jisu wong kumno ulang om badnum bamla lot doctor ro ki shaiton wadnum bamla lot wadnum bam kat bayo lada pidon jimpang shini doctor ki ong wadnum bam ja bam ata ni kongu lada ngi don ga BP
But ki jimbang kolesterol ki doktor ki ang kiarno na kaban bam do siang do masi but ni kogu ya ki bri ki belam lin ban bam do mangas ni ki stam ban wat ya ke jur pin ban namar ki ang doktor la om long shu ban bam minta uji suang wan num bam la lo wan num buai tang la wan num di buai habau uji suang wan num di buai om judan ki brio balai wat mangi ki kristan buon ki kristan ha kene ke juga ba menda lese na prengi katolik kilong ke ba klain ben di kian ha kano ke jingawai ki perlong ki buru ha kawai ka kamera ya ke kiat ban sam ki brio ki wan ke jingdi kiat ka kallalong shi benda jong ke jingim jogi padu jisu padu wong kumno wat nom buai wan nom di kiat na marba u jisu la ngim kongu na marba u kinran jungi la ngim treban kongu bale u kinran jungi la hakene ka dur na mar kadon ke jimma hakene ka kam kadon ke jingsini hakene ka kam kadon ke jinjod hakinga sem jungi ladang imlein ban im kumne kadon bon jai ke jimma ka ba apiangi baru jisu ban light na gene ke jimma baro tolong balai kumne kiar no nakane jingduai bakka kendo bangi aban kongo ya utrai bona prang jongi ke baduai nimju kongo iau kenrat henreng shubu ya ga jingdumu jongi bad ni IT ya utrai balle henre mangi na ke liang jongi nim treshu ban kongo ya kalan kongo ya oble kumno ga jingduai jongi kalaban seiso lada ga jingduai jongi kalam seiso bon sin ni don kamban kelli alade lese ngam shimla kongu ya kaba utrai jonga ula ong ya ngaballe te nagadaga daw ko himmen ko para ban yopidiang jingor ko ngideben kongu ban yopidiang jingo jingkia ngideben kongu ya doctor uba ai dawai yangi uba sumari yangi kalam ga jingkongu om don jing seiso te nagadaga daw ko himmen ko para yang ke ba kongu ya utrai ya ke ba kongu ya ke tin utrai kin yom mat ya ke jingger ko habak kot ke jingim chogi ya ke kitab jempan pau ke kedau hangi ya kane hangdo u yanis bakut u ya i ya ka wa ka ba mi ya ka wa bahe ka ba mi na ke temple ngitip u yasakielong ya tolapa ula yo i ya kane ka ju ka wa haka kitab sa po hinyo kadba kami ya kawa baro sharud jong bara arliang jo kawa keladon ke ding bat keladon ke jing seiso keladon ke dawai ke shin bat baro kadar banai kala seiso buna preng jongi kiba long nong rep ngitip ke jingrap jongi kalong seasonal kat kum ka ain henry habang ilong ki jongu Chris habang I kongu ya u Chris man ka kelip ma jong ke jingim jongi kalang ka ba seiso don buon gi bru hagene ke juk ka ba minda kilong seasonal buon gi bru ki ba duairu kilong seasonal minda kala wan iya ka ayam aduben bagistang ban penkre kendia seasonal katkum ka ayam ngi penkre endala kot ka ayam aduben ni kalalong ka ju henry kae ka ba ka kitab jimpan pau ka hikayangi ka jingim kristan jongi kade banlong barabor ka ba pinsngobaya ubale tang katkum ka ayom namar baro kadar banai kalonga ba seiso kadar banai kalonga ba seiso ka ba mor man kasni kalonga ba seiso man ka kelip man ni de bandon ke jinge de ba dutrai nagada kada jisu la kwat yengi tolongi ba sharai kalongi ba duai tolongi ba kiar na ki degi jingsuni baro kramba bindu plongi ba seiso but hangda kaladon ke jingumen hangda kaladon ke jing seiso hangda kaladon ke jingker ko bangin long ki kun jongkata ka wa bataka wa kami na ujisu kane kalonga eucharist ba kuit kane kalonga jingai ka bang yo pediang naga sacrament naka balang bad lemba kane ka wa ngingin sa poisha bene bangin long de kot jonga bene tongin nang i dia ujisu tongin nang i dia ka ba hikayangi
tongin ang pen krayalade banlong giba kongu banlong giba kloy ben kiar na ke jing suniu kabarnan haga jingem jongi tongin puson panginang pan borna jisu kabangi rum hakane ka ayam tumai nadu la shai ka sngi ngilong ki kun ba kloy ben im barabor kat kumga mon jongo play jisu be id karku kardo yangi penslay yangi da ka jingie jame bangilong giba kongu bangilong giba le ka mon jame bangin don barabor shibinda badme kotrai melanga tlang jaga jingai melanga wahtui ba mi na ka temple ben kumen yangi ben prolong yangi ki ba seiso enyaro yau trai Jesus Christ